iro itra sai sit pat ngai kble pi baro ha kerteng ka batyang ka jong jisu te ngin ya biang chaki kerteng ki jong pi ki badang sa teng ki bangam pat yo ban batai ye pi te kani ka kerteng upshare te ladapi IAB te kamot kadon meaning ladapi IAP te kam don meaning te pihak an weng no ya u pi pihak an bu do bi kamot upshare kamot ke jingmot jong kane kamot banyat ho ya ka khubor ba bahasa kiwei te ai ba ka jingim ka jong pi kan long kum tahi ka khubor ba bha ka de ka tien ka jong ublai ka ba ngila ban ai shikiwei ba leng ba jong pi kan long ka jing kur khu kan long ka jing man toy shiki ba bon ki man sim ki ba ko do te ka jingmot jong kane ka kerteng upshare te Lucy pat ngala de ban batai tang ba nga khlem batai lot nga batai tang ko wei ba ka jingmot ka de ka jing shai te henry om de tang ka jing shai henry ka de ru ka bali bat ka de ru ka ba tension te ka bali ka krani ka jing khon te ka jing shai ru ka krani ka jing shai ka de ka jing shai ka bangal de hikai phi ba phin long ka breu ka ba la ban ai ka jing shai ka balong ka tien ka jong ublei bat phin don ru ka jing tension ka ba reu blei kata ka jing mon bat ketu ka kerteng omega ru ngong ngam ngonang ban batai ha kunu ko ru kom ngan batai ketu ka kerteng henrai ka jing mot omega ka bamon ka tien ka jong ublei ko ong ngalong alpha bat u omega u basdang bat u bakhat do ka bamot ude ublei jungi u bakhat do ka bamot omega alpha bat omega ka mot u basdang bat u bakhat do te ka mot alpha ru kade kerteng ka jong jisu bat omega ru kade kerteng ka jong jisu kamot ma u bolong u basdang bat ma u bolong u bakut ka bamot ka jingim ka jong pi phin ngai bat phin shania bat phin IT lot tang ha ka kerteng ka jong jisu namar omdan pat da ko bat kerteng ka ba phila ban shania kata ka jingmot omega na la dep an batai ha ko to ko bat ke video ya ka jingmot jong ka to te henrai makhlem batai pat ayu phinle halor kane ka benta te halor kane ka benta ka ba phin chunget phin chu shania tang ha ka kerteng ka jong uhi te ka balai pat Benjamin kamot ukhon jong kakti kamon te kakti kamon kumbang ngalaya tho ngalaya crunch hang kakti kamon kalong ka bor kakti kamon kade ka ba sngotanat bhawat ublei juni udeng sati ha kakti kamon kata ka don hak ten ka jong play andang ala ajing kren chapang ka sinjat an sawan ra to ka jing hikai ka bas ngau tanat bah ka ba long jing kur khu bah an sakren chapang ka sati te kabmot pi haban long ka bori ki me ki pa wat nom long ka jing plot ye ki re barabor long ka bori ki me ki pa ki jong pi namar Benjamin ka mu khon ka ti kamon ka mu khor jong u khon jong ka bor ye ki me ki pa ki jong pi te barabor long ka bor bat ka basaw pan basaw na ka basan na ngalaklet te nang kiu ka bamot pi de nang kiu na ka we ka por shi ka we ka por kam dei pi pin sa ha ju la ha ka be dei ha ka ba kinjamet la ne ha ka ba kinjamen sim pi de ba kiu na ka we ka por shi ka we ka por kam dei ban sa kut ha ju ka pi dang im ha ni ka por thai ka ba bleu dang ibet ye pi ben im pin sa hasla jo ka ni ka por thai ka mot pi de ban kiu na ka we ka por shi ka we ka por te ka ba kut pat Evangeline ka mot kalok jong u nong ya lap te wat ai ba phin long tang ka kalok jong u nong ya lap Henry lada phim long ru kalok jong nong ya lap Henry ka jing mot jong ka ne ka de kalok jong nong ya lap te ai ba phi hi phin long ka nong ya lap ka ba la ban ya lap ya ka kerteng ka ba khoi ka jong trai ba phin long ka jing kur khu shek ba bon ki men sin ki ba kordor te ki wei pat ki kerteng ngan siyo ban teng biang pat ha ka wei pat ka video te to bleun kur khui philang paro ya ro itrai